Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingpluh ding jong ka yeng ka badan hathana road hajan ka payal cinema hall kabala jiang Mynta ka no phai sngi ka khat saw trik urisa ha ka por ka mashibaji ai kala pen her sernge ye ki babun balang ki breu ki ba yat bayeng bat ki bam shim la poi perkhat kat kum ki tolong khubor ki bale lum le tho baradon Uwei breu bala Khlad na ka Jingpluh ding bat ka jingwat ye ki bre ki ba Sahkut hapo kini ka yeng karang yat shakman kat Haduh papnimi ya kini ka khubor ka Jingpynlip ya ka ding ka badang sa kadang yat shakman ha ka baki kali penlip ding kidang Bteng ban senret krem sange जो थक गया वो बैठो जो नहीं थके वो थोड़ा सा मारो अंदर We don't want this photograph. वो मास्टर ने उसका बैग में रखो ना मुसा Gap. That is again. Yeah, come this way. पहले से ही है बने अभी का नहीं देगा ये लोग खोल के गया है हाँ